出国那个 Schlemm 中农山希嘛。Jing van idol khas sim jong mi keseng naka HITO Chile matang LK Chile matang bat haji don lang bat ni central te bandawa ban create sakawai ka matriculation mo lani ka SSLC examination center haga sinong barto kumbingi latip ba hakani ka thain LK Chile matang kidan hadu santliki secondary school ki balang full fledged secondary school te boros kata kini school boros santali ki have like appear ya ka matriculation exam shadow sinong chamu kendeng bat chamu kayam te hadin begini bishar bani anem geseng haga jing jurip jogi di jing wat bani aju kini ki seng jungi na po elaka Chile matang ki snow day bandon sakawai ka create no ya ka wek examination center ha sinong berto ha po Saint Peter te ki school ki badon hente po elaka Chile matang ki don ka Saint Peter secondary school barato ka Presbyterian Secondary School Barato, ka RMSA Secondary School Barato, ka RMSA Secondary School Maiteng, bat ka Presbyterian Secondary School Chile matang. Kini di santali school kibala regularize bat kila day hok hiban yo center. Namar boros kata ki hab yai kumbala tho san ni 10 kilometer balat appear exam. Te kum hini ki por kiba dan hini klam covid mo ki sem syutom bah kena jungi ba like appear exam. Teng kim don kali kejengai bajengai ti ki hab among no ki hab thom no ikasang ban pois to kejakai yele exam ti nakaliam jung I ila insurance ba nakaliam embus kala don ki kejengmun na slam ti ila insurance ba ya kata examination center nakaliam embus kala keloi ban ai but sekawe balong ba kam kala ban long ba kam ke pending nama ba ban create ka examination center lani kata matriculation examination center day bandon ka police outpost na banta ka security jong ki kamtam ke por exam mo ki kit ki jingkli na kawi jaka koi jaka tikade ban secure kin ki ke jaka ban bo I execute ki question paper day na kadao I sar marbadiang I ongba I don kam stang kata te ha jo ko por ngi kerpat ya ka home department baka khnang bakan pen kloy no ban set up and create ka police outpost post nomor to khnang ba ki jing dawa jongi bat ke jing angnot jong ki thai elaka Chile matang ba kijing anot jong embos kan kinlong ki ba seiso ba kinlong ki ba job te kum ong no ngi ngeliang kini ki perlok ki perat khot jong ini po snong taga elaka ki la kloy ban ai da kajaka bat ke yeng ya ka police department home department bakan create temporary police outpost kat ba ka sarkar jala kam palla ban thit la ka jong kajaka khnang ba kan warra I kijing motoy kamtam I ki thai ba khna kamtam I khna puli kam ko kom san mengi de ban yo kata hika jaka SSLC exam kemudian squad jaka thok metrik mo tin sintang ikren jaka tangi kwa ban yo nomar ban hal po yang elaka jungi gitu ki school gudon sibul jing kamtam kumba yatu I secretary ba hagapor kum hagini por ngidon covid jing jingai ban itu exam sedut semau goyo bat mau undang jadi jam sistem jangan ikmi pagi berapa pokok kasih pak. Terus pada pibin sebahagiannya.